te mentang ne thu ika khana ka jong une u Amrish Puri. Une u Amrish Puri u de wei u aktor u ba paunam ha hapo kari India bat hapo Bollywood. Bat ong lakai une u Amrish Puri de hakawei ke snong ka ba kerteng ka Jalandhar ka bahap hapo ka jela Punjab. Bat ong une u Amrish Puri ula rung ningkong hakani ka kam ak film de hausnem khat khandai spa nyeu pheu. Bat kita kisap ke ba mau udon haka jing im ke jung u bat ula yo ru ya kata ka award ke jung u de hausnem khat khandai spa nyeu phu khandai na ka Sarjit Natak Academy Award. Bat ula yo ya kata ka khusnam de lingba kata ka jingnang ke jung u ya ka ban akum uta u gang boss ngalabanong haki film ke ba mau ula ak namar ba une u Amrish Puri ujue shimbenta shibun ki benta haki kam ak film day kum uta u gang boss bat kidon kato kat netali ki film ki ba mau u ak kum uta u riu u babha bat ong kanam ke jung u kala rung step hapo kari India bat udon ru ya kasau ka ba mau u penbang haka jing im ke jung u bat kasur ka ba kren na une u aktor ngalaban ong kapen i shisha ba udei shisha uta u gang boss hakita ki film haki por ki ba mensua bat udon ni kata kasap ka ba kerpang ngalaban ong haka jingnang ke jung u ya kaban ak kum uta u gang bat ong une u Amrish Puri ba dei uwe u aktor ba pauna ngalaban ong hapo kari India ule shimbenta lut ngalaban ong habaya dei bat karyam tenrai ke jung u bat habaya dei hakinu kinu ki bentaru une u Amrish Puri ula yo lut ya kaban phong ya karyam haka long renyeng ke jung u kum uta u gang boss bat ong une u Amrish Puri u deiru u briu u bat don ni kata ka mensim ka bat tibriu ka bat tiblei haka jing im ke jung u haki sngi ki por ki ba mensua bat udon ru ya kata ka kam ke jung u ya kaban yarap lem ya kita ki ba don kam ya ke jing yarap bat ong une u Amrish Puri ula pau ningkong de ka wei ka film ka ba mau ula ai kerteng ka master India bat ula shimbenta ban akum u gang boss bat kum uta u mogambo khushua hakane ka film master India bat deling ba kane ka film master India ka nam ka jung u la yo ishai hapo kari India bu udon shisha ya kata ka sap ka jung u nadu kasur ka ba mau Ukraine la ikop shisha ba udei shisha uta u riu sneu u ba paka ba haba mau u ak yiki film ki jung u haki sngi ki por ki ba mensua bat ki ju ong ru apo kari India om patdon unu u gang boss u bala ikban but ya kanuksa ka jong une u Amrish Puri hadu kine kisngi ki por ki ba menta om patdon unu u bala ikban bit ya ka jingnang ka jung u ya kaban akum uta u gang boss hakisngi ki por ki ba mensua ladangi pai ya kine ki gang hakine kisngi ki por ki ba menta batlong une u Amrish Puri kari India kala du no bat ka Bollywood kala du no ya une u aktor u ba paunam hapo lakari dei ka khat artarik jong u benai jemang ha usnem ar hajarsan bat ula khat no nakane ka perthei na ka dau ka ba mu udon ya kata ka jingpang ha ka jabing ka jong u batlong ula don hadu nyo phu ar tali kisnem haswa bu usal letno nakane ka perthei bat kanam ke jung u kayaisa hadu kini ki por ki ba menta bat une u Amrish Puri ngalaban ong ka kerteng ke jung u kayai don haki film ki ba po kari India ki ba ma u uladep ikaban ak haki sngi ki por ki ba laletno bat hadu kini ki por ki ba mentaru bat une u Amrish Puri udei shisha uta u aktor u ba pen iternat ngalaban ong iki nong pe thamtam ki bahapo kani kari ka ba ke jungi te hakane ka por ka bamta ngam shamla don shibun ki banta ikaban yathu bat ikaban kren ya kasturi ke jong une u Amrish Puri re tang kini ki content ka ba khandiat khublei shibun